Meghalaya School Welfare Development Association Central Body kapentip bat ka khot ka wer ya ki president ki secretary bat ya ki khot jong ki school managing committee ki principal ki headmaster bat ki headmistress sha ka jingalang ka ban salong how kurwo bala pha da president ka association uba HM Marbanyang la pentip ba ka jingalang ha Eastern West Khasi Hills but ha West Khasi Hills district kan salong ha ka arpulai trik ujumang araja apunrio ha ka singi sajan ha ka por khat ar bajimin singi ha ka building rim jong ka re khasi free morning school hajan SBI marprsha ka office MEECL Nongstan Katba ha Southwest Khasi Hills district ka jingalang kan long ha ka arpunyo tri ujumang araja apunrio singi balang ha ka por khat ar bajimin singi ha ka hall jong ka kashari us Maharani hajan ka post office maukarwan but ha East Jantia but West Jantia Hills district ka jingalang kan long ha ka laipo tri ujumang araja apunrio singi sajan ha ka por khat ar bajimin singi ha dong mi ngi dorbar shnong hajan kyang nong ba stadium but all India radio juwai ha ka bayadai but kini ki jingalang ki ban salong shen kaseng kala kerpat ye kinong penyat school jongki secondary school but higher secondary school ki bempat yo ya kanu ka grant in 8 kumju ru ya ki secondary ki bayo tang ya ka science grant ki SSE school non NOC ki ad hoc ki baklam IT ya ka management sha ka sarkar banyawan khnang shakini ki jingalang ka jingthmu jong ka jingalang kalong ban pinshai halor ka kam ka bayadai but ki secondary but higher secondary school ki ba klempat yo jingaram grant in 8 ani ki ba yo tang ya ka science grant ha ka secondary ka jinga grant jong ka association but usimbut mentorong ba ka jilla uba president song ha ka jinga don lang jong commissioner and secretary u Vijay Kumar Mantri ha ka sautri ujumang araja punrio ki jinga jong ki SSE school non NOC ki ad hoc school but ki we bar ka jing penshai halor ki we par ki mat ki balabu ha ka memorandum